Ano ba ha? Oh, kunya. Lamig. Narang puli kini ki di mana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang ini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinjok buat kijing pedna. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Oh, kunta mo? Bilay sibon. Kahaki siu mau kerwat circle batrani kor circle kila bertenting halo ka jingbamla jong katra PhD banwan ra yu executive engineer bapura ka mau kerwat division menta lapalan reu benai kinong ilam keseng kila ong ba kani kalakta hadu kata ya ki pai ba ki bajupurun kam ya katai ka office khamtam ki contractor ha ka ba ki bel jong ki hi kila shu sakut ha ka jingle hiar jurep bakendet ya katai ka office ha ka arnutrik jumang arjar arpuar lalam bakashuki jong wi kala shu sa thali kumto khlamda dan mono ha bakren bat kilat thai kubor hadien ka jingle jurep kinong ilam kila kher ting yu ba renikton lingdo tongkar u MLA kamau kurwat u badairu menteri berpej ya katanat PhD halor ka jingbamla ka jong u banwan ra yu executive engineer bapura wat hadin riu benai balapan kerja kam yu executive engineer berem hadin ba babun ki kontraktor baterai kam haki department po jong kani ka division mokorwat po PhD ka ba ki pajba mentale ki ba kidang ya chakmat kini ki kam kani ka jal jivan mission kani ka JJM ka bagi ong bat penpoyum hakiman triuyeng hakiman kisnong de hadin pat kajing transparno yu engineer nang ni na po division nadu November balami nang ni hadu menta msyamla la banwan ra pat dawai pat engineer ti kani pat kala bu bat kala deko sibun karkom trikam jong kani ka division bat kala bu jungero sibun yekiba imja lengba kani ka kam kontrak warga kam kontrak hi kadi ka kam bela ban imja ti ke ba hadin banang liang jungi mila sokia ade ke jingut bun na kaliang jong ke area ran koru ka area mokorwat ru ti hadin ka jingut jong ke ba ka daw ngi sawan ndre kani ka bala slam ha ka ba ki ba ki la juong ngi ka seng yarap lem ban penyo iki engineer ban hangni ban one of the way engineer kanang ba ken suk ki we ki kam ba kan ya chakmat karkom trekam jong ka JJM kani ka jal jivan mission ka ba ka thong ka sarkar manta ndre hadin bala transfer ni ngili ba kilabu in charge yu SDO jong ka subdivision mokorwat hang ni kilabu yu kamdei ka basuk ye uru kam baun pej ya barka kam engineer barka SDO po ka subdivision nalor kata kia ka kamdei ka basuk nama menta ka don ya kani ka jal jivan mission namta ban poi umaman ki snong tingili kani kalabu jing ko bun ki kam ki baladep nadu nin snem baladep hadu menta ki pajba kim syam padio kim patship padio ya ka bainong tikani kala penduko sibun takadaw na kaliang jing kaseng hadin bangi lawan ang niro ngili ba kamdei boong tang kajing duna engineer ka technical ro apo technical branch ngili ba manakani msyamdon ban pej po ka technical branch ro ladon ba suerap no kiwe ki ba dai ki mesrur ban pej ka technical branch ro tikani ro kala penduko hadin bat ngilawan menta banwan jurip bat ngilak kli ban bertau ni ba gi ba train ni po office ila ong ba la pha na po mo plang kidang suan join arngut ki ji ban pej lem ya ka technical branch ang ni te kalong ba sunat ba la don ha po technical branch la biang ka basa sa engineer tigi kentu yo MLA ya jongkaran ikor ba un pej lem ya kane ban pressure lem ya kane ban penyo de we engineer bat yo khamtame minister jongi badai na po kane district na po mokorwat baunde ban simkhya kani unde ba pinda banda jit sha than ye kum yeki engineer ba ngide ban yo yeki engineer ban train nam ta ki pajba unde ban pensobha nam ta ki bru jong ki politician iban kam yeki engineer ngimde ban perlong so pudung than yeki officer e nakaliang jungi biso ban kentu ya kata kum unong mikmat umde than ban sengap ya ki leader jong ladi tang bakla mulumla lidar we arngut tang boong lidar jongka parti su sngap no ya kata kum unong elam unong sensar ndei ban sngap thani kum kita ndrei udi ban sim ya karai rang ba haladi udi ban pej bahau dem ngi mar ka bujung ya bakadu hi ka bujung ya baro ki pej ba kam dei ban bujung ya
tangi ki brio jong ki parti te na kalian jong seng miso ban kuntu lak no hapo artio deban penyo no yu engineer kani te dam penyo te kam don jong mot kabah ye ko office engineer ng khang talano ladam yo te kabah yu minister hapo artio lak no deban ngini i engineer uban shong no akani office